Ïaroh Trai. Bad kine ki dei ki soh kiba fresh, ba fresh, tangba hangne ba dum phin ym ithuh re kein. Ba ngi shna ïa kine ki cream kiba pynjah thang ïong, kine ki cream kiba pynjah sti, pynjah eit thlah. Te ngi leh beit da ki soh kiba bha. Te kiba tah ïa kane ka cream baroh hi ki ïadei. Te kito kiba ka at ka dur lane ka nang ïong, ka dei beit ba ki tah ïa kito ki jait cream kiba sniew em. Te ka mut ka at shipor, ka thang ïong shipor, da tah da tah pat la khiah hi kein. Te phi hap kein ban kiar ïa kito ki jait cream kiba don chemical kein. Kum kato ka Surfak, lane kato ka Betamil, ka Glutamil, lane kito ki Square Guard, lane kito ki Melacare, lane ki Skin Shine, lane ki No Scar, lane ki No Mark, lane ki Dipsolid, lane u Isikar, lane u Benobate, lane u Diprobate, lane Elicon, lane uto u Leadercot. Te dang don shibun bha kine ki cream kiba don chemical kein. Te lada phi tah ïa kito, te ka dur jong phi ruh kan sa tight bha haduh katta katta, kan sa don ka jingat bad ka jingjngem ka dur ruh. Te hynrei ym dei kein namar ki dawai ki jong ngi, hynrei namar ba phi la ïeh ïa kito ki dawai kiba sniew kein. Tangba lada phi kwah ba phin suk hadien habud, mat ïa long kumno kumno, tah beit da ka jingngeit. Te ka mut ka jah hi kein suki suki. Tangba kham khuid kloi ïa kito ki bym pat ju pyndonkam re kine ki chemical kein. Te ka best bha kane ka cream ka jong ngi. Te lada phim pat pyndonkam re kito ki chemical lei, ka mut ka khiah kloi kein kane ka cream ka jong ngi. Te lada dei kiba la pyndonkam ïa kito ruh nai sheptieng re. Tangba ym dei re pat kein na ka daw jong kane ka cream ka jong ngi ba ka long ka dur kumta. Hynrei dei namar ba phi la ïeh ïa kito ki dawai kiba sniew kein, ka la saw ka dur jong phi lep lep. Hynrei kane te naba saw ruh ka pynjah noh kein ïa kato ka jingsaw. Te ngi shna ïa kane ka dawai ha ka dor ruh ym dei ka dor kaba rem, nalor ka dei ka dawai kaba ïarap bha. Te full set phi la ïoh ha ka dor 1360. Te ka ïarap bha hi kane ka dawai. Te lada ka long kumta ruh ba ka don kano kano ka jingthut ruh, te ka mut ka dei beit ba phi tah kito ki cream kiba phi tah, kito ki sunscreen ki dei beit kiba don chemical kein. Te tangba ym donkam re ba phin khuslai, kito ruh ki jah hi kein, suki suki kito ruh ki jah hi. Te ngi ai ruh bun jait bha ki dawai, ka dawai snam, te ngi ai ka dawai bniat ban lait sma shyntur ruh, te ka dawai mih shñiuh, te ka dawai ñiuh lieh. Tangba shuwa ban shim phi hap phone shuwa ïa nga. Namar da phi shim umphniang ñiuh lieh phi hap shim sa ba kato, sa ba kato, sa ba kato. Te da phi shim dawai piles kiba jur palat hap shim ar jait. Te da shim umphniang mih shñiuh hap shim lai jait. Te ka mut phi hap ban phone shuwa. Te kiba shim ïa kane umphniang ñiuh lieh ruh ki don kiba kwah ban tah henna, don kiba kwah ban tah henna, te phi hap ban kylli shuwa na nga kein. Te ka dawai khait ruh ka don la ka jong kaba tah sha dur, ka don la ka jong kaba tah sha met sha phad. Te ka mut ka dawai maw ruh ka ïarap bha. Te kane ka dawai maw ka long beit ban dih u briew ba koit ba khiah ruh u long hi, ka pynkhlaiñ ïa ka bor met. Te ka ïarap bha kane ka dawai maw, hap ban dih haduh lai bnai. Te ka mut bun bha kiba la ïoh khiah lyngba kane ka dawai. Te ka dawai gastric ruh ngi ai. Te ngi ai u hypothyroid, te phi hap leit test shuwa lada dei to ba pynsngaid hypothyroid, ngi ai kiwei kiwei te ngim ai re. Te ki shampoo ruh kiba best, kiba ym don chemical re kein. Te ngi ai uto u soh mylleng powder ruh ngi die uto ruh. Te kane ka umphniang pynjah thylliej ruh ngi ai. Te kane ka umphniang special pat na bynta u ñiuh lieh. Te kane te tang kiba order ngi ai, namar don kiba ong kong kam mih shñiuh re, pynshna da kaba kham khlaiñ. Te ka dor ka dei 600. Te kito kiwei kiwei pat kaba heh ka dei 500. Te kato kaba na Motphran ka dei 300 bad kaba 250. Tangba hap shim lang bad powder ba ka snat kein. Te tang kita hi tharai ki dawai ki jong ngi, ka dawai pangmat, ka dawai jaktha, ka dawai sinus. Pangmat phi hap shim beit ar jait kein. Te kine kiba tyrsan kiba ei ei ruh kane ka ïarap kein. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh khoit. Ïaroh ïa phi.